mas Bakhuid intro ni kebentai ritalin yo pniau kejum yo ya ka jingko jingkia na kebentai jing catai man sim jong is sika masar Sdang mas Bakhuid no Ba-lai spark life usau Kakatang pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jong yu Jisu Christ bad ka jing e jong Ba-lai lambat ka jing selok jong amen sem Bakhuid kena rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men ko para yang hikmat kaduan ka jong Ba-lai ban sebentar ha kana ka jing laniam. Te kum ta to ken ngin pediang yalade bang yolong kinong pop. Balong ba ka jing pediang jungi hikmat Ba-lai bang yolong kinong pop. Un map gi pop ki jungi but ngilong sya kita ki breu ke babidor ban sebentar ha kane ke jing laniam ke Bakhuid. Ngapla hau Ba-lai badan bor baro badapi kohan men ko para bang lalai pop subun da ke jing prokat da ke ten da ke kam da ke jing leklet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakrau jonga namar kata nakarpa de kamaria Bakhuid kabayai sa katai soti ya ke angel berkerukut badapi kohan men ko para banduai nak banta jonga how try Ba-lai jongi Ba-lai badan bor baro unis ne yangi badalama bigi pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen Go Ba-lai ne yangi try can rat go Ba-lai ne yangi Restore go Christoram go nong penem jangi penem yangi try can rat go Ba-lai ne yangi try can rat go Ba-lai ne yangi Christoma go Christora go nong penem jangi penem yangi Tong ini aduai Toa ingi kerpat ko Ba-lai badan bor baro ba dak ba durya barbor yaki egi kabasisha bat kababej ngin la ban pendap ya kaba pensnub ha yame hakaktin badru ha kakam daw try jing Jisu Christ kun jung me ub imat basan sha rengkat bat me ha ka jing long ka way jung omen sem Bakhuid Ba-lai junam la junam amen Bajing pule na kasiti banikong jong Petrus Bakhuid. Ko be e pite balasuspa e phi na gurkom im thala kaba phi lai yo pateng na ki patamen jong phi om na ki e ki ba
na ki e ba du no kum karupa ne kaksir henre da kasnam makodor jong ukris ka ba kum ka jong ukun langbron Mawkhlam Batelem bat Bakhuid thobria ya u lamang lupa shwa ban Sngi ka perthei henre lapan pau hakine kisngi bakhadu na ka banta jong phi da u phidon ka jing sngo shngan ha ublei ka ba lapan mi pa dia u na ka jingyap bat u la ai bat u ba la ai ha u ya ka buram ba kumta ka jingej bat ka jingkerman jong phi kindup long ha ublei te haba phila pen khu yela ka mansim da ka jingko ngu jong phi ha ka jing shisha na ka banta ka jing ej ba janai ya kipara te to ye ich rem markel yang nadu ka do nut lakha thmaya phi omna usumbai basep henrei na usumbai ubom sep da kaktin ba im bat bayai ne jong ublei na ba kado baro kalong kum uplang bat kaburom kalong kum usintiu jong uplang utlor no bat usintiu uslor no kaktin utrai te kan ne shijunom kata kaktin kalong ka khubor babha ya ka ba layalap hapi kaktin jong utrai Isango yaw Francis Pak Sapunyo nomor Trespasses Republika Trespasses Republika Open klein kurdop jong pa
jing e ku jong play kelawan syong janai hau. Hallelujah. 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 Utrai dan ringkat bat pi. Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kum o Marcus. Kamram me patrai. Hakata kapor kisenran kilayadon halenti kidang Lait-ïa sa Jerusalem. Badu Jisu laya yakma jongki. Te kilas ngeu lengo. Bad kito kiba yabud kilas ngeu ting. Te ulakot biang ya kikat arngot. Badu Sdang banetu haki sapang ki e. Kaban saja hau ulaong. Hakmi ngin Lait-ïa sa Jerusalem. Badiau kono breu en saiti no ha kiling do orang ba bad ha kistat an. Bad kin sapan rem yu baniap. Bad kin saiti yu ha ki gentle. Bad kin sarki ben yu. Kin bentiu yu. Kin sempat yu. Bad kin peniap yu. Henry hadin laisngi un samipan. U Jacob Holiness ki kon jong Zebedi ki lawan shu Jisu bat kilaong hau. Konong hikai ngi kwa bamenle na kabanta jungi kat kaba ngi pan name. Te ulong haki pikwa ngale ayu na kabanta jungpi kila jibab yu ai bangin shong uwei hakamon jong me bat uwei shakadiang jong me hakaburom jong me. Jisu pat ulong haki pimtip ayu pi yapan. Pilamo bandi yakakuri kaba ngadi. Lane bansha panbaptis da kaju kabaptisma da kaba ngan sasha panbaptis. Kila jibab yu ngila Taïew Jisu loong haki yakakuri kaba ngadi pinsadi bat da kabaptisma kaba en panbaptis yanga en sa panbaptis yipi Henry Banshong hakamon junga ne banshong ha kadiang junga kam shong hanga ban ai Henry kadei na kabanta kitu kiba lamang lepa yaka haba kiwe pat kichpengut kilayos ngeu sapang kane kilasdang ban bitar yu Jacob Holiness kumtau Jisu lakot lang yiki baro badulaong haki pihi tip kumno kito kibadei bansunshal halor ki gentil kile dan bor halor jongki bad ki bakham krau batri jongki kile traikli halor jongki Henry kamdei banlong kumta hapdeng jongpi lada uno kwa banlong ubakrau hapdeng jongpi udei banlong shakri jongpi Badu no bakwa banlong ukledo hapdeng jungpi udai banlong umrau yabaro naba ukunu breu ru sham lawan ban endup shakri yu Henry wan ban shakri bad ban a ya kajing em kum kajing suspa ya ki babon ka gospel jong utrai kajing ro ya me ko Chris ko han men ko para peitu yala ka jong ka jing im ya ka jing long ka jing man jong pi shimet bat kum juru jong ka ying ka sem jong pi kam tame ha kene ka juk ka bamenta ka e ka badon kam tam ha ka jing im jong pi ka buram ne ka jing snow red ban sharai ne ban sharai ban shakri yakiwe ne bakiwei kin shakri yapi ban ai jing it lane ban yo yak jing it ka e ka bapis ngau dan kam na kine klampep ladangi pet yak jing im jungi kum ki breu kam tame habangi pet yak jing don kam ga jungi ha kane ka do jong kane ka prathei klampep ngi ong kaburam
klempep ngi ong ban syakri bakiwe ken syakri yang ngi lane ngi kwa bakiwe ban ngi don kam bakiwe ken ai ka jing it yang abadapi henroi habangi puson pat na ka jimpule ka panengkong na ka balasim na ka city jong Petrus ka city panengkong jong u kalau nong ka panengkong berkumjur ka gospel ka yetu syai yang abadapi kamdei kaburam ka bapidon kamdei bakiwe ken syakri yepi omdei bakiwe ken ai yepi ka jing it henrei pidon kam pi ken ban ai ka jing it dan kam pi ken ban syakri yekiwe da ka jing sngoret kane ka bangyo sngew na ki jing pule banengkong berkumjur na ka gospel kumtamela dangis ngap balada pi puson ba ya ka jingpole ke banengkong nakalain ke banengkong hi ke baong kumni pitip lasus pa ya pi na kurkom im thala ke ba pila yo pateng na ki pa temen jong pi om da ki e ki bandu no kum karupa ne ke siar henry da kasnam bakordor jong ukres lasus pa yang apa de pi ko hanmen ko para da kasnam bakordor Jisu Kris ukun jong ublay ubadai ublay jongi ubadai Immanuel ubadon rengkat bat ngabat pi nilayo ya kena ka jingim ban ngiyo ya kena ka jingkurku ha ka jingim jongi omdai da ka spa ka peu jong kena ka prathei omdai da kata ka bama uwan ban syakri hanrei uwan ban syakri omdai ka bama uwan ban yo ya ka jingit lane ban khwan ya kena ka jingit hanrei uwan ban ai ya kena ka jingit omdai ba kwa ai ko borom ya lade henry da ka jing snyor du IT ya lade ba manga mapi ngin yo ya ka jing im bom jukut den mata ka daw ko henmen ko para ngi dei ban kan mau ya kane pi dei ban i yo trai da ka jing syakri ne ya ka jing it ke jung pi ya ki para bru kane ka de ka jing khot jong Jisu yang abade pi ngi dei ban i yau trai ublay jungi da ka ba mangi ngi it da ka ba mangi ngi syakri ya ki para breu jungi ngi kloi na ban syakri ya ki para breu ngi kloi na ban pa ya la ka jong ka jing na ka banta ka jing mentoy jungki habangi pe ya la ka jong ka jing ngi pat ngi kwa ka jing mentoy ya la de ngi pat ngi kwa ban yo ka ka na ka banta ka jing jungi ngim kloi balong kita ki breu ki ba ai ti da ka jing syakri jungi da ka jing i jungi na ka banta ka jing mentoy jungki hanmen ko para kan mau ba ka jing kurku ka jong ublei kan wan hanga pada pi lengba ka jing syakri ka jungi yaki wei ka jing kurku jong ublei kan wan hakaying ka sem jungpi lengba ka jing kloi jungpi ban syakri yaki wei lengba ka jing le isnei jung pi lengba ki kam babha ba phile omdan uso ubabha lane ngim la banyo yaw taw so jong ka thong jong ka jing im jong ba jung pi klem ka jing trai sitom ka thong jong ka jing im jong ba jung pi kum ki kristan ka dei ka hima beneng ka dei ka ta ka jing kurku ka bangin sayo ha kala wei jong ka jing im jong ba jung pi hanrai kan mau ngim la banyo yaw taw so jong ka jing kurku jong blai jong ka ta ka jing ai la ne ka hima beneng la da mangi ngim tre sitom ha ka ne ka prathai den mata grau ngi dei ken ko han ben ko para ban tre sitom kumbang yos ngeu u Jisu ong ba kan mau la da pi kwa ban long ba krau pe dei ban long usakri ya bara kumba manga ngalale kan mau ban ai ya kata ka hima beneng na ka banta jungpi kam dei ka bha ka chunga hanrei la mang lupa na ka banta kito ki bala mang lupa kita ki bala mang lupa ke dei kito ki batresitom kito ki bakloi ban IT ban pha ban syakri ban e ye ki wei kanai ka mau Jisu ukhot yang abade pi ko hanmen ko para lada pikwa ya ka beneng kan mau pihak ban dem ko siu hakmat ubreu ban hakmat jong ublai ni haban dem ko siu hakmat ubreu ban hakmat ublai kampat biang ya pi bad yang abnong ba ngin dem ko siu hakmat ublai hakmat kading pna jong u hanrei klem dem ko siu hakmat ki para breu jongi ko hanmen ko para kanai kadai ka jingkhot jong u Jisu yang abade pi
token hakan ke sngi ko han men ko para ngiken mau ban ngipen kan mau man la khlamat ha ke jing im jungi ngim dei ban kwan ya ke boram han rei ngi dei ban duriap ya kata ka boram da ke jing suret ka junga ke jung pi ngim dei ban ngim kwa hiro ban bakiwe ken shakri yangi han rei token mangi ngin shakri shwa hakiwe knang bakiwe klampep kinwan ban shakri yanga badepi ngim dei ban kwan ya ke jing bakiwe ken on ai ngi ke jing han rei manga ma phi ken ko han men ko para ngin sim kata ka step ke banang kong la ne ka sinjam ke banang kong ban shakri ban ije ki we knang ba ngin yo ya ke jing ha ke jing im jungi daki para bro berkum juru now blay ko han men ko para token ngin pan kan ke jing kurku now blay ha kane ka sngi kerpak ne kat bang ngidan peteng ban terwa ya kane ka mas ke Bakhuid en yoro yo Jisu Christ ngin yeng ngin pla ya la ka jing ngai nga ngai hau blay pa badan bor baro unung thau ka beneng ba ka khandau bad hau Jisu Christ khun ba marwe jungu utrai jungi ya balapon na man sem Bakhuid ya balakha na kamaria thesoti bala shala bein ho po Pontius Pilatus la sanar pna yu la yap bala yu la yars ke bayap hakasngi ke Ba-lai la mipat ni ke bayap ula kiu sabeneng usong sakamon blay pa badan borbaro nang ta wan pat ban bishar ke beim ke bayap ngangai hau man sem Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid hakasngi salok ke Bakhuid hakasngi map yakipop hakasngi mipat ke do bad hakasngi em bom jukut amen Toduai ko para bagai jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang huna kemadu blay ko pa badan bor baro yang ni kecunga na keti jung pi na kebenta ke jing ro bat borom bat kerteng ke jung u kai jing bentoy ni balang buku jung u baro ko wei ko blay me uba penbiang ya ke jun ai ya ke ba enterwa sa ke kerteng jung me bad ubanyeu ya ke jing terwa kenya kum ka jing sakri hok jungi yame ngi karpat ya ka jing isnei jung me baya ka ba me ai hangi kum ka tenlong jong ka hok men ai ru ya ka ba kan pen poi yangi sha ka bai nong jong ka beneng dau Chris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi token tu ya la ki danon tong nang utrai blay jungi da sha ka long ba song hok bat ka badai ka dei ti jungi bat ka jing penem yangi ko kan rat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bom chukut namar walada memdan kam ya ka jungi ro jungi penban ka jing sngu jungi ka dei hi ka jun ai ka jung me namar ka jungi ro jungi kim pania re e ya ka jing krau jung me han rei ki arab yangi na ka banta ka jing penem leng bau trai jung yu Jisu Christ bat kumta rengkat bat kiken hon ruai jong ki angel ngia ro ya me bat ngi pen bana da ka jing kemen
Hosanna, Torah, you bless your throne. Hosanna, you bless your name. And Yaro, you mawan, agak tertengu try. Meng berday sawada gaburam chang me. Hosanna, Hosanna, Torah, you bless your throne. Hosanna, you bless your name. Dasha malong bukhoj kotrai katmei jong the jinkoj baro. Namar katang ikerpat yame dopen khoj pan kantang ya kine ke jing truwa jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jisu Christ hakapor baladi no yo badala kaman snobha ula priang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia yo badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet chunga ya kaba NIT na kabenta jongpi ha kajukur kam endalayabam ulashim yukhuri bad kabaing ubiang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam chunga jong ga jutang batmai bat bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap yakipop to le yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngei Kajasin bangi bam yu le ukbu bangi di nakane kakure ipen bna kajing yap jong me go try tada du Namar kata ngi bapen menta ya kajing yap bat kajing mi pa jung u ngi trwa hame ko tra yukpu jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi babit ban yang akmat jong me bat ban sakri ya me dak bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ke bayo banta kamet bat kasnamo kres ngi long kibal panyatli ka wei daw man semba khoj token mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasatla kaprate bato penjana yaka ha kajing ek rengkat badulio ukpa bakhuid jungi wilbert bishop jungi kakan hun ki bishop badbaro kilengdo to kan maulem ruya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya dak bakarmen ya kajing mi pat badia baro ki balkladno akajing isne jongme to priang yaki sha kajing shai ka khmat jongme to isne yangi baro ngi kerpat yame baringkat bat kamariati soti bakhuid kakmi jong ublai ujisa bakhuid ukurem jongka ki apostol bakhuid bat baro kerukhuid ki belapen sngobahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha kajung em bom jukut bat begini ro bat pendon borom yame daw kun jung me u Jisu Christ Da'u lembadu badha'u kan long me blek pa badan bor ha kajingelong ka wei jungmen sem Bakhuid baro ka borom bat kajingero junom la junom amen kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbelah hikai ngekstin belai ngi nod ban ong Kok pa jungi uba habaneng kalong kabakhuid yakarteng jungme
กันวันกะหิมาจงเมกะลองกะมอนจงเมหากะคันเดวกุมบาหับเนงตายยังอีมันจากะจงบำจงอีกะบาฮาลากะสงีบัตตมาบยังอีกรังการจงอีกุมบางโรกิมาบิกะเบเลสเนวยังอีบัดวัดยาลามยังอีชากะจงปันชอยฮันเรดปันลายยังอีนากะบัสเนวโตปันลายยังอีงีกระปาดก็ทรายนากะจงสเนวบารอหากะจงสบุนจงเมตัวไอจงสุกจงสานยกิสงีจงอีขนังบาดากะจงรับกะจงอีสเนจงเมเงินลายบารบอร์นักปอบบางเงินยอจงยดานากะจงจันจาร์บารอกัดบางีดังอับขมิลันตียากะจงกระมันบคุดบาดกะจงวันปาดจงน้องปนเอ็มจงอีอูเจสุคริสนามารกะจงเมกะลองกะอิมากะ จงเมกบอร์บัดขบุรอมจนอมลาจนอมโกตรายจิสุคริสเมบลองฮักยาโปสตอลจงเมกะจิงสุกงายอภิกะจิงสุกจงงายอภิวัดไปยกิปอบจงอีฮันรอยกะจิงเอจงกะบาลังจงเมบรากะจิงสบุนจงเมตอายกายกะจิงสุกบัดกะจิงอัตลีกะเวกัดกุมกามอนจงเมมาเมอุเบียมเปปัสสัญชาจนอมลาจนอมอาเมนกะจิงสุกตรายกะดันบาราบอร์เรงกาดบัดพีกาบัดพี องค์นี้ตรวายกะดักกะจิงสุกอีเวหายเวปัดกะจิงสุกบัดพีหากมีอุคุณลองบรอดจงอบเลยหากมีอุบกิจเนาะยากิปอบจงกับประเทศสุขยังอีกบลาชคัดชากจิงขาวายจงอุคุณลองบรอดก็กันรัดนำชงหอกดมันรงอปอกกยิงกันจงอาอันเรชองตังนักเรียนกันมันเซมจงอากันสักยาอีกันมันบัดกัสนามุคริสกันรีบัดกันยีรามนี้ชากจิงเอ็มบอมสุกุดอาเมน
par punyo jing him jing it me Nang kajing sngo jung pi nang yero nang pendan buram yo try nang ai ke buram kanam na ke benta baro kajing kurku ki bala ta sei ha kajing im jung pi ha kaying ka sem ke jung pi kerpang kane kapor ka Bakhuid kapor ka bekentang na ke benta jungi ha ka bangi layalong ka wei badu Jisu ha ka Ïukharist Bakhuid te kom ta ngi IT ken yalade how try ngai ti ya kaying kasam jungi ya ki kam ki jam jungi baro ki bangi dei ban le ha gane kasngi ai bangi la ban le ya ki ne ki kam baro da ka jing it ka jungi yo blai bat kum juru da ka jing it ka jing shakri ka jungi ya ki hanman ki para ka jungi nang bu ya ki jing kwa ka jing trang jung pia kmat jung trai ni buah kemarut rai ya ki bapang ki besitom kerpang erodalin ya piau iban sa sapoj ha kane Taïew ke bementa iduai na ke benta ke jingkela ke bemut jong kinong pop ke jing lai loi jong kito ki kun samla ki long kemi ki long kpa ki basat temrau ha ke jing snu baper jong kane ke perthai kum ha ka kiat kum ka drugs ne ke jing auria jong ka jing im Ibu kemarut rai ke jingsuk setelah ke perthai kunjo abo trai badai usim juga jingsuk penuan ra ke jingsuk ke bekerpang ha ke perthai ha ke ying ke sem jungi bad ha ke jingim pamarwe jungi kerpang engi pan ke borno trai on krusyan yangi bon yarap yangi pangila sesya ban i ya ki hanmen ki para ke jungi ban pan pau ya kata ke jingi ke jingi oblai da ke jing shakri jungi ya ki para breu Dong ini aduai. Anda lapsa yang ngi da kejun ai ba penlan im ngi kerpan ya kejun isne jong me kotrai. Ba da kanehi ka sakramen da ka ba me lapsa yang ngi ha kane ke perthai men penlong yang ngi kinong yo bantalem ha kejun im bom jukut. Da kres utrai jongi utrai udon rainkat bat pi Ublay badan bor barawun kurku yapi ukpa padokun badaman sem Bakhuid amen tolisuk id sekreyo try da ka jingye id jong pi mar kaliang isawo ya ublay laispa arpun riu Sin bapile ai we na ki para marichoma shisha pile
Bakhuid, Allah Babanikong, Jumutan Barabo, Jinam La Jinam, Amen. And your right try Jisu Christ, Jinam La Jinam.